Banang kentiu susu ia ke kami lakai football, badru ban Plie ia ki kun samla ki badon ia kasap, ia lakai football, bakinyo ia kerensan. Ban penpau paiba, ia lakai kasap kapong, haka kami lakai football, badru ban kiu haka ni ke kami lakai football. Ke Pahamsyiem Sport and Cultural Club, mentak kesngi kala Plie pyrda sendon ia kalumpung ia lakai football, kabala ai kerteng kum ka invitation football tournament aja ka kendai. Ia kabala pelong hapuk ka madan ia lakai jong ka PSCC mini stadium Pahamsyiem. Ia kani kalumpung ilakai football lawan ban Plie paiba dauba balajit rani MDC ka nongpo constituency ko mukongsan. Haka jinge don laru kiri urang ba ki bakuntop nadu ba Plie lat tiuso uba larsing kharsono rang ba snong ka snong Pahamsyiem uba Ellington Siem presiden ka Pahamsyiem Sport and Cultural Club lembat kiwe kiri urang ba jong kathan. Kumbala pentip hadu lai pulai tri ki kunhun kilapoi ban simenta haka ni kalumpung ilakai football ki ban yakni ban yora ya kanam ladu baru ia kasong pisah ka ba arpo hajar tengka nakabenta ka kunhun ladu. Bat cipo hajar tengka, nakabenta ke kunhun bawan baar. Hakane kasngi rasa kiru iki jengkun ki baitnat, bat ki baik haj bormet bha. Hakaba ka jengkun ke baningkong ke Pahamsyiem Sport Club, kalai kun persya ya ke kunhun We Football Club. Hakane ka jengkun ke Pahamsyiem, kalala ban Plimno ya ka We FC da sauko lanot. Pahamsyiem Sport and Cultural Invitation Football Tournament agar kat kendai. Ngapau ya kajing snow wo kebakrau ya ke Pahamsyiem Sport and Cultural Club kebala hot snobha ya nga bangan yo ban Plie ya kene ka tournament mau snom agar kat kendai. But kun ki noyalang dan kun ki rong khmat jo rong kathan. Ni sutenat ba ki sport club ki snong ki thau ki dingi ki dan ya kene musim dan ya ai musim lang ya ki samla bat ki kunhat ki jengi ki badan ya kasap ya ka bani le kai la galam la ka football ba ki kimi ki ji le kai ba ki jupun ya ki sport meet ki jengki ba ki tournament ki bapre kani kan kentiu sibun ya ka ban kentiu agalian ban ile kai la kalom ka football ba an kimi ki ji kai ba ni kamen skam ba ki sport club al ba ki pelong ya gono ka tournament kindon ru ka jingbut din again balawai ka tournament ka ba ki kidon kata kalong ni ji ki tournament ki babur ki ba ki snong ki sport club ki ji pelong ni pelong ya ki tournament ki ba fair masukut ka tournament baro ki lakut lot Angrai kini kisini sini mentang, ki nagaliang ki sarkar nagaliang ka sport department, ki don kilat jinrap ki bakila aban ai ki sport club, ki bala aban budin, lani aban kentiu ya ki samla, ki badon ya ki sap banila kai. Angek ba ka Pahamsyiem Sport and Cultural Club, aga ba penong ya ka tournament kadon yang thong ujung ka, ya ki ka thong ka baka kadon. Ni kermen ba lamba kane ka jing persang ka jumpi lembaga di tournament ni bapi ai agar ka sni dan harus snam mementa kan long sisa ka jing muntoy wat hadin belakot kane ka tournament ka bapi ai ru